Ukna khatlais nem udon kajing start ka bakrau lada don bahikaya u te nangno ukna khatlais nem unyo ya kajing start ka bakrau hato phila ban ngei ba ukna ubadang khatlais nem karta ula bandon kajing start ka ba katkata comment haka comment section Hikren spang tu kena khatlais nem ubala ai kato kane ka jingkren haden ka jingyap jong ka hybrid insafira na une ukna khatlais nem uyo ya ka jing start ka babun kum kane ka buit tu ula ya thu ba ula yo I ya ka we ka kalir rong yong ka kali scorpio bam don number plate ngimtip ya ka jing sha lor ka jingyap jong ka hybrid insafira hanrei une ukna ubadang khatlais nem karta uday banburi AA tang uwei unong sakhi hagde kasngi baka hybrid insafira kala jarngai kade uneu khunna upadang khatlais nem karta ulai thu ba ulayo iya ko we ka scorpio rong yong claim don number plate udang ong ba claim number plate kamut ba ukhna ulong ubastat adu kata kata ubadon yaki buitu uneu khunna ulatip lupa ba ginong le kam sneu kinia kali kling kling claim kin number plate den ta daw ba ulai thu hakmat ki lat thai ku bor ba ulayo iya ka scorpio rong yong claim ka number plate yakne ngam tip la don manu ba la ye thu lupa yakne ne ma u hi la ye thu kat kum ka jing tip jong u haba ye de bat ka cctv ki pulit ki la ye thu ba ka don ka cctv hagte ka jaka ba yap ka hybrid insafira anda uneu kunna badang khalais nem karta ulai tip yakne ula ting ba un syakim hakapor bagi pulit kitokit kumta ula perkela ya kapang katkum kakai pot jong ka postmortem laong ba ka hybrid insafira kalayap namar ba kala di palat ya ka om badon basyo ya ka om don dak jimun saw kiba la ban yo I hakamet jongka lada ka insafira kala syak peniap hakirumar kinjinda la pendon kam dagi injek ban tansnam katkum kakai pot jong ka postmortem om shim la yo I wat tang ka we ka dak agamet jong ka insafira kane ka long ke ka bade ban perkhat perlok ke ka jingmut jong pi halon kane skam ba ai jingmut ha comment section